Hakaban ng kong nga ay ngu yaw blay kab kale shapi ki pay babaid ki baladon lem rengkat nadu kabangadang hadu menta bat kabalai kale shakatim ipakut Freeman Hashilang bat wat lahak ne gajing kren ngadon shibun ki duna kijing lahak tin ki bang kren henre ngangai pinom teu pay ba namar ngadai tang breu kumbalong lem mapi bat ngatip pia sengsi bangam pin idur henre nak penta gajing phak kabangayai ngayang namar ka puthe ka basniu ngangai pinom sengai ai pay ba kublai shibun yapi baro pay ba bain dan bok nang shai nang khlan 3000 like ki ba id ya JR story like hangne badai fan jong story London JR 3500 like hangne ki ba id ya JR London namar ilong shai ba shimpang I love JR London kat ba pen mi video ba JR ngam ju klat ban pe ban like sa pen mi shu mo uniken uta urial youtuber bom kwa ban put turoi sneu penat ba kasur jeng JR storyteller min hab shu ngap tangi kasur namar omyo idur uni ubriu uduk yalde tangba uyarap ye kibaduk JR storyteller pilong shisha ubriu ubas ngeurit ubati briu kiplay ubriu nang yai kerku yapi hamanla kasngi wanra no yai ba storyteller London biang ne empai ba lai hangne bantip ka nungut ki bakwa 1000 like JR storyteller umju pen idur hakjing shisha kadai ba umju pen idur namar bun ki shim ye kabu ye briu ki ba bat bas bun nga bestam ki kentin iba JR kajing im jonga kalong ban im na uta ubal pen im nga ublen kurku yapi ba JR your good deed ladangam yo yagadur jo JR ru henrei ngasngeu thu tang kasuru ngila hun ban sing penat hadu kata God bless you JR ba JR te bas ngeurisha God bless you JR na im na tau ubal pen im nga ki kentin bas ngeu bat ki songkhia ublen don rengkat bat pi ba JR Sengurit palat ba JR te omkwa reban pin idurial de ikan shisha ngapat ngasngu tanat palat de jingirki ba JR kun samla dap shinrang ublein kurku yapi ba junior JR ani la shisnam nga dang yo ban sngap menta kasngi long ka story basnya tulung yapi ba JR story London imslem ba ublein kurku yapi uni kut Freeman ru I set teng shagi baduk namari pa ba kila support yapi ru youtuber 1 hour 900 view 850 like kanika episode kaptip tikna kan hit time ne perlok kulis bun